Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Superintendent of Police Jong East Khasi Hills Subak Sylvester Nong Tenger hak keruak khubor bala penmi pajba Mynta kasngi ke arpo Tarik unailar arajar arpo saw ulaya thu bagi pulit jong kalaj khra police station kilayo aja ke jingtip hak khat khandai Tarik unailar hak por saw baji janmit nak caka sumar Bethany Hospital Shillong halor ke jingdon jong kawai ke Longkmie je kabala tip kerteng kum ke kong rilinda nong kinri saw pusan snem kerta kabasyong basa halum ding so Motinagar bat kabalawan bantia apang ha Bethany Hospital ha khat nyu Tarik unailar arajar arpusaw bat kabala Khlad no ha khat pra Tarik unailar ha ka porsan baji janmit bat ya kamet jong ka Longkmie Haduh Mynta dang bu hapo ka jaka sumar jong ka Bethany Hospital Shillong khnangba ki bahaying hasem kinwan ban kam ya kamet nakaliang kibor penya jong ka hospital kila pentip ia kene ke jingjia syaka tenat pulit jong ka laj khra police station ban nakaliang ka tenat pulit kala kintui ki bahaying hasem jong kene ka Longkmie bakin wan syakmat ban wan pej bat ban shimti ya ka met ka badang don Mynta ha Bethany Hospital Shillong la ong ru ba ki bahaying hasem jong kene ka Longkmie kila ban phone home number not line henreo saw RR line not henreo khandai ubdeu number jong officer in charge jong kalaj khra police station but not line henreo saw RR iway saw but not line henreo saw RR iway san kibede ki number control room jong katran polin